Nomor laispa laifubra, laispa laifubra. Wan baroku en men ko para, wan yaro jing isne bajing ba, kajing iklam jing star, iklam jing ku, jauh trayu bom tuku. Yai Rai Yai Kendut Yau Trai Nagambar Bau Nang Leklem Wai Nasudaya Maryam Udur Skiu Sengga Perteya Kiklu Wan baroku en men ko para, wan yaro jing isne bajing ba, kajing ikram jing sa kram jing ku, jamu trayu ram juhu. Haka katang pa badukon badaman sem bakod. Amen. Kajing e jong turai jong e Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lambat kajing e selok jong man sem bakod kindan rengkat bad pi baro. Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ. Saja sin menaka step abang Iwan hakmat keduan kedepat. Hakmat oblay try kendran. Banangu banaidem na banta kejung e kejung kerku keba ulat hesei ha kejung im kejung e kamtam e ulari la somaringi ula pelaj ingi na barok kejung ma kejung mensau ula aingi kamit kebasukan jai ban menta sacisin o aingi kene kesngi kebatamai bangi ngin im kejung im kebakambha langba kejung im kejung e kebakambha ngila ban yaro yu ngilaban mane yu ngilaban penen borom yu kam kerpang kerpang e bangilaban pendabhok yala ke jong ke kamram ke bangi dei banle ha kerkom ke kerpang den mata kedau tongin IT lut yala de telitelan ha gijing sumar gijing u ha gijing ri ha gijing krishan gijing aibor gijing u yang yu wei bai wei den mata kedau ha kana ke step ha bang yuan benterwa ya kana ke mas ke bekhoj ya kene gijing maya ke bakrau tam hapo kabalang gijing i hapo ha gijing im gijing i kum ki khon gijong blai tongin phais u ngin pan map na baro ki pop ki sang ki lat ki let ki tam ki duna gijong i
te kumta da gajing skuret bat gajing kloy jingi ban kala ke bamut ban I no iki pop jingi baro tongin phais u ban ngin pan ma bi u da gajing duai jingi baro lang ngapla haule badan bor baro ada pi kohanmen ko para baro le pos shubune da gajing perkat da kitin da kikam da gajing leklet da gajing pala junga da gajing pala junga da gajing pala prawe junga namar kata nakarpat kamaria bakut kabayasa katesoti ya denge bakut pada pi kohanmen ko para banduai nak benta junga how try belai jungi ublai badan bor baro unis ne yengi badalama biki pop jungi unyala mingi sha kaching embam jukut amen try kendra ko belai yangi try kendra ko belai yangi India duai hakane kemas bekut ngiduai kerpang na gebentai venijus marweng barake ya kesngi kha gejung I manta kesngi gejung dap sngi kha jung I bakat wesnam ngi IT ha gejung sumar blai trakenrat ba blai trakenrat on IE gejung koi gejung khia akaleng kamet kematsem bat inang henang sandro ha gejung nang gejung start bat gejung tu bro gejung tu blai Idu wairu nak banta ki kimi kipa ki henman ki para ki jung iro kumjo. Idu wairu nak banta ka jung kaman sembak klat no jong I lari kermen solang piau kam tame gana gesngi ka jung dap bakandai senam ka jung klat ka jung I. Kumjo rung idu wai nak banta kaman sem jong I beautiful Mary but Cecilia Sunday solang piau. Oblay track and rad on aiki ka jing suk hakahima beneng dulu. Bablai nom nyau ya kita kilat kitam kiduna kabakilale hakane kepertai henrei un pej un kmi ya kikam kibabha ya gijing iem kababha kabakila iem bakin yono ya kata gijing suk beneng hakahima gijing u. Koblai me uba ki baro kibabha kiwan to ai ba mangi ki ba kerpat ya me ha gajing don kam jongi da ka jing prasad mensim jong me ngin perkhat tang ya ka ba bet ba da gajing paniai jong me ngin le ya kata ka bangi perkhat da trai jing Jesus Christ ukon jong me ubi embat basan sha rengkat bat me ha gajing ya long ka we jong mensim ba khoj ublai junom la junom amen. Kajing puli baningkong kajing puli nagashti ba ajong polus bukho chiki kristan hakorin kalnong ka ba iwe gat khot iwe hadu ba nyo upolus apostol jong Jesus Christ da kamon ublay bat Timotheus upara jongi ha ka balang jong ublay ka ba hakorin bat habaro kiru khoi ki ba syong hakaleng ka akhaya kajing ai happy bat kajing suk na ublay kupa jongi bat na utrai Jesus Christ en yaro ya ublay bat ukpa jong try jingi Jesus Christ ukpa gijing is bat ublay gijing pentingen baro uba pentingen yengi ha gijing jenjar jingi baro khnang bangin dubla ban pentingen lem ya kito ki bangat jenjar da kata ka jo gijing pentingen ka ba ublay ula pentingen yengi namar kumbang yo benta shikadai ha gijing sha stom ukris kumta da ukris ngin yo benta kar hai ha gijing pentingen ro
Ladang isya stom kata kalong na kabanta ka jing pentingen bat ka jing pen yengi. Bat lada la pentingen yengi kalong na kabanta ka jing pentingen yepi. Ya kabapi omat habapi sya jarjar ya kicu kicing jenjar ki bangi sya. Ka jing kermen jungi na kabanta jong pi kalong ka baskem namal ngitip ba kumba piyo benta ha kijing jenjar jungi pin yo benta ro ha ka jing pentingen yengi ka ketien jong try. Isungo iau. Sam lai pusau nomor nhiều spa khát rượu. Nhiều spa khát rượu. Atuan matuti putrai Uyai long bas pun baba Ngan yai gerku yu trai jonga gerku aman kapor Kajing ya roh amun sirtur mentabat parabon Mensim jong akan kmenu try kmen kiba jemnut Tuan yang in pen krayu try kintil kerten kemut Ya wad ya tut ngakod you try badu paitin ya gam Najing shepting jong ngabaro la peladyangan Ale to meet you try badan penshayapi Kakma jompi kam julengo kam jumat siosi Abalin nyarang liu try ulas ngap to yau Najing jenja jong ubaro ula benim yau Angin utrai uker saudong kiba shepting yau Uda badu pelat kita kiba wandri hau Atuan matuk mi utrai ulong basmun bapa Subashanya utrai ublay shanya ublay nongdam Tukting kuram utrai kendrat pikiru kujongu Namar kim tuklem nekerdu shifting yau Atuan matuk mi putrai Uyai long basmun babai Hallelujah Hallelujah Sabatuk men Nomar baga bay nong kabakraw jong pika don habne Hallelujah Hallelujah Utrai undon God but fee Kajing pule nak gospel bako it katkum u Matthews Kaburam amig utrai Ha kata kapor haba u ioi ya ki paidwa u jisu ulakyu shaulum bad haba ula shong ki sinran jungu ki la ailum saudong yau te ulasdang bankren badhika yaki uong Suki baduk haka minsim Nabaka hima kabneng kalong ka jungki Suki ba iyam Naba yen pendenjen yaki Suki pajemund
Bajamnud nabakin yo kindi yaka kindu ka siap. Sukibab tangan patkibas diang yaka hok nabayan pengandang yaki. Sukiba isne nabayan isne yaki. Sukiba kuid ka donud nabakin yohi ya ublay. Sukiba pinyay suk nabayan kod yaki keke kun jong ublay. Sukiba sha banbe nakabindaka kahok nabaka hima kabneng kalong ka jangi. Sukmapi habaki briu kintim bat leben yapi bat kinkren tadrong harukom persha yapi namarpi longki nongnut jongka tokmen batoriza nabaka bainong jongpi habneng kalongka bakraw namarha kaju karukom ki briu kila leben yaki nongtia tulipa kiba hashwa jongpi ka gospel jong try Chasing it all, you make Chris. Kohan men ko para Yesus Kristus menta kaperthai teknologi kaperthai social media haba pithit ya ki mobile ki bathamai ne haba pithit ya ki TV ki bathamai ne ki kali mo kat kitiar ki pithit menta rengkat bat kito kitiar ki pithit pio iro ki kot ki ba ki dan ki ai rengkat bat kito ki tiar ki pithit ki badai ki instruction ne ki manual ki bangi ong ban pedon kam ya kito kitiar ki ba pithit thamai nungkong na siya pihaban pule ya kito gejento ki bala batai ha kito kikot kumno ban pli ya kato ka tiar ga jungpi kumno ban pedon kam ya ka kumno ban penyap ne ban penlip ya kito kitiar ka ba pilatet thamai but kumno ban pendon kam baha ya kito kitiar ki ba pithet la batai lot ha kato ka kot ka baret rekat ka ba phio ha ba pithet ya kito kitiar ki ba thamai te kumju ha ga jing im ga junga ga jung phiru ha ga jing im kristan ga jungi ngi don kine ki instruction ne ki manual ki ba ngiyo na ujisu ka ba ngiyo na ublay ru kumju ublay wa ayangi ki instruction la ne ta ki manual ha ga jing im junga jung phi kum ki kon kristan kito ki spotli ki hukum nang cha ka balang ro ka ayang ay pi kita ki instruction lane kita ki jing batai kumno ba mangama pingin em ka jingi hapo ka balang lang ba kito ki hukum ba ka balang kal ay ba chuchu ujisu mata kasngi urang asu yang ay pi kine ki jing hikai kine ki jing batai kumno ba mangama pi ngin em ka jing em kristan om dai kumno bangin em Henry kumno ngilaban em kambha ya kata ke jing em ka ba ula ai hanga ba dipi kamtam kata ke jing khot ka jing long kristan kumno bangilaban em kata ke jing em ka jungi khamjan shaublei bad kerpang lengba ka jing bud jungi ya kene ki instruction lane kene ke jing batai ke ba jisu ulai kai ngilaban long kita ki nong bud ki basisha ki jungu den mata kedau ko hanmen ko para ha ka jung em ka junga ka jung piman kasngi ngi dei ban ngap baha ya ke jung hikai jung jisu ban ngi dei ban pule baha ya ke ne ki instruction la ne ki jung hikai ki ba jisu ula hikai yang aba de pi te khamta ma ka ne kasngi u jisu ula ai yang ai pi ki ne ki khandai tali kita ki ong ki beatitudes ki ba kristan yang ai pi kumno bangin em ka jung em kristan ka perthai junga jung pi ka bangi em menta ka pe yaw bru ka judge lene ka khmi yaw bru ka theu yangi ki bru kat kum kata ka standard ka jungka lane ka jingkwa ka jingtrang
jong kane ka perthei ka pej ka khmi ya breu ka theo ya breu ya ka jing nang ka jing start ka jing u ya ka jing don ka jing em ka jing u ya ki kerdan ki bau don baro kine ka perthei ka pej Henry Jisu pat upe yukmi yanga badepi om kumba ka perthei ka pej ka khmi banangiru aga jing em Kristan ka jingi ngipe ya ki wei ya ka jing em ka jungki kumba pej ka perthei ngipe ya breu na ya ka breu ngiong une breu banang bastard une neka breu udan ka kerdan ka bahe ka bahan ha ka imlang ka salang hapo ka balang ka jingi une neka breu kadon ka spa ka phau ha ka jing em ka jungka hapo ka ying ka sem ka jungka yo lese mangiru ngi judge lana ngi pej kmi ya ki breu ha ka ne korkom kumba ka perthei ka pej ka kmi hanreu Jisu ha ka ne kasngi uhikai nga ye phi ko hanmen ko para bangim de ban pej ban kmi ne ban judge ya ki breu kum ka bahikai ka perthei hanrei ngi pej ban ngi de ban pej ban kmi ya ka jing em jong ki para breu jingi khamta me ha ka jing em ban sem ga jongki ha to kine ki breu ki basong rangkat bangi ki breu ki bangi tho ki breu ki bangi kendo ha ka jing em ka jungi ki don na em kata ka value ka ba Jisu lahikai habang i ba ki breu ki em ka jing em ka babha ki em kat kum kata ka value la ne kita ki jinglong ki ba Jisu lahikai u ba la ayang ay pi tengis ong ba shisha kine ki breu ki long ki breu ki ba budhok ya Jisu ki ba budhok ya jing hikai ke jong Jisu kin salong ki ba krau ki bateri om tang ha kane ke pertai henrei ha ke jing lawe jong kir kum jo ban ngip dai ban klat ladangi em shisha ka jing em ka jing ha ke jong pi dak ba bud ya kine ke jing hikai ki ba Jisu la ayang ay pi habang ibu rom habang ibu ya ke jing hikai ba kabalang kalabo yang ay pi bat kum jero ki hukum ki jong blai klempet ngin salong kita ki bakhoj ngin salong kita ki baloi ngin salong ro ki bakrau ha kane ka perthei hakmat ki wei ki breu ngin salong bet kita ki bakrau ki bateri ngin salong bet kita ki breu ki babha ki bajemnut ngin salong bet ngin yo bet kita kerteng ka babha ha kane ka perthei bat klempet ha gejing im lawe ka junga ka jungpi Kamentoi yang abaya pi bangi don kaspa ka peu kamentoi yang aya pi bangi yo ka kerteng ka babha ka bakrau ka baburom ha ka ne ka perthei Henry ladangim don ke jing hikai jong Jisu ngi dei bandon ke ne ke jing hikai ki ba u Jisu ulah hikai yang aya pi den mata kadau ha ka ne ka sngi u Jisu ubu akhmat jung aba jung pi kine ki ba ki kendan la ne ke jing hikai la ne kine ki beatitude ki bangi dei bandon ha ka jung em ka jung aga jung pi hoi kedang kendai terli henrei ngin persang ban pej kato kat ne hak penegong Jisu ong suk ki baduk ha ka man sim naba ka hima ka beneng ka long ka jung ki suk ki baduk ha ka man sim habang iduk ha ka man sim hato ngisuk ngi kemen ha ka jung em ka jung aga jung pi habang iduk ha kaman sim hato ha ka jing em ka jung ga jung pi ngiyon em kita ke jing kerku na ka perthei panau belai ho jele sai ko men ko para habang is don kata ka jing suk jing duk ha kaman sim ka jung ga jung pi om dei bang iduk ha kabam kadi ha ka kup ka semen rei kaman sim ka jung ga jung pi ka dei ban long ka ba don rangkat pa do belai ngi dei ban don kata kaman sim sngu thu ya ke jing hikai ke jong blai ngi dei badan kata kaman sim sngu thu ya ka jing em jong ki wei ngi dei badan kata kaman sim sngu thu ya ka jing em ka ba ki ba ing asam junga jong pi kidon ne ki yomat ladangi dan kum kata kaman sim klempep ublei un sakar khu yang abade pi bat ngin sayo ya kata ka bainong kaba ublei ulapan kre ne labu na ka banta junga jungpi ha ka jung im lawe ge jungi nang taw ong suk ki bayam na ba en pantengen ye pi ngiyam na ka banta ka ngiyam na mar bangis nusi ngiyam na mar bangi duk Henry ngidei baniam na ka banta ka jing duna ka junga ka jungpi ngidei baniam na ka banta ki pop ki sang ki junga ka jungpi
ngidai ban yam ngidai bandar kata ka jing snusi na ka banta ka perthei ka bangi em om dei tang ka jing yam jonga ba jung phi na ka banta ka perthei ka bangi em ka bangi shong isa na ka banta ka jing sneu jong ki wei hanrei lang ba ka rangkat ba ka jing yam ka jungi ngidai ban wan ra ya kane ya kine ki e hakmat ublei dakta ka jing yam men sim ka junga ka jung phi ngidai ban wan ra ya la dei hakmat ublei hakmat ujisu ya ka perthei brokawi dei nama takadau menin baro sisngi mangi kum ka diocese nong ston ngila yam hakmat ublei try kan rat na ka banta ki para breu na ka banta ki jaj ben reu jongi ki basong ki basa ha ka jela Manipur kane ka kata ka jing yam ka junga ka jung pi ngis ngeusi na ka banta ka jing duna ka junga ka jung pi ngis ngeusi na ka banta ki pop ki sang ka junga ka jung pi ngis ngeusi na ka banta ki jing duna jung ki weir kum ju habang ngis ngeusi habang yam da ka men sem ka junga ka jung pi ni wan ra ki khmadu ujisu klampeb un sawan ra jing tengen ha ka jung em ka junga ka jung pi nang tau jisu ong suk ki bacem nut naba kin yo ya ka khandeu ka siap ladang ilong kita ki bacem nut ngitep agi ne kisngi bat haw ne benai ngi puson sapang ka danot bakhoy tam jung jisu ka bacem ka jing snuret bat ka jing jem nut ka dei kita ki atli ki quality la ne ta ki jinglong ki ba ujisu u khot wearing ip bangindan dalade ujisu hikai ngai ip banlong u bacem nut ngui i ha ke jing im jung jisu ha ke jing ya dei ju jung u bat ki we pat ki briu ha ke jing ya dei jung u bat ki apostol ki jung u bat ki khon ki ba wan ha ke jing im ke jung u baman la kasngi u jisu da ke jing sneuret da ka te ke jing jem no jung u pediang ye ki da ka jing jem no ke jung u duwai na ka banta jung ki u le kam phla na ka banta jung ki namarudon kata ka jing jem not den mata kada ulah bas nuthu ya kito ki bapang ke basitam ya kito ki baduk ki bakerdo ya kito ki nong pop ki bawan ha ka jing em ka jung u ngiru ko hanmen ko parangi dei bandon kana ka jing jem not ladang idon kana ka jing jem not ha ka jing em ka jung pi klempem ngila bas nuthu ya ki we ladang im don kata ka jing jem not hangi ngimla ban yo i ya ka jing don kam jung ki we ngimla ban yo i ya ka jing duna jong ki wei ngimla ban yo i ya ka sitom ka sipa ya kala not jong ki wei ulah da gi wan khma jung jong pi da kata ka jing ka jing kerdo jong ki henry ladang yim dan kata ka jing jam not ngimla ban yo i ban ngimla ban kener ki kti ki jungi ban le isnai na ban ta jong ki den mata ka daw ujisu khot wearing ai piro bangin long kita ki ba jam not bangin bod ya kanuk sa ka ba ujisu hi ulah hikayengi balong ki ba jam not kohan men ko para kinai ki lightly kita ki jinglong lane kita ki instruction ki ba ujisu uhikai ngai phi kabanga kwa bani phalo jumot rangkat bat phi dang don sibune kine ki ba ujisu hikai hanrei tongin ya poson hakajing em ka junga ga chungpi baro kine ki jing hikai ki ba ujisu ul hikai yang ngai phi manta kasngi lengba ka gospel jong u Matthews kalanong kebasan dukhot iwe hadu khanar tongin IT yalade how jisu tongi kerpat yalade bau jisu no wanihar hakananut ka junga ga jungpi ban kershan yang ayepi bangilong kita ki basuk hakaman sim ki basuk ha ka jung im ka junga ga jungpi khamtame bangila balong kita ki baduk hakaman sim bangila ban yo ya kata kahima lane kata ka bainong jong kahima beneng ga junggu bangilong ro kita ki ba Kloy baniam basnusi na ka banta ka jingdo na ka junga ka jungpi na ka banta ki pop ki sang ki bangilale ka jungyam ka junga ka jungpi bangilong ru kita ki bru ki ba kloy ban bud ya ka junghi kai jungu balong ki ba jemnut bad bangin man kapor bangin sliang tang ya ka jingle hok ha ka jungyam ka junga ka jungpi bangin nom le klop la nginom le sneu nginom le sliang nginom pe sliang ha ki we hanrei bangin trang ban le yak babha ha ga jing em jingi baman la kasngi ban ngin long ru kita ki breu ki bakloi ban kener ke kti ki jingi ha ga jing le isnei ya khamtame ki to ki badan kam ha ya ga jing yarap ya ga jing isnei ga jing le bha ka junga ga jungpi tongin IT la de ha jisu ngin khot yo jisu ban wan ha ga danot ha ka men sem ha ga jing mod ga jing perkhat ha ga jing em jingi baro khnang ba ngila ban bud hok ya kine ke jing hika jung jisu bangin yo ya kata
ka jing suk ha ka nak perthei bat ka bainong ha ka jing im lawe jungi and your royal Jesus Christ Janam la janam amen Tong yin yang pla la ka jong ka jingai ngangai hau blei pa den bor barok nung thao ka blei ba ka kendeu mun ma we jumu utrai juni ya wala pon nam sem ba khut ya wala khana kamaria tesoti ya basha le ben ha po pinches pilatus la sanar pnayu la ya pala tebu la ya sikbayam ha ka ni ka balai la mi pat ka bayam Ulagi usap neng, usong sekaman ulay pabadan barbaro, nang wan pat besar kebeim kebayap, nangay hauman sem berkoy, hakabalang katolik berkoy, hagajing salot kerukkoy, hagajing mabiki pop, hagajing ipat kadop, but hagajing imbang cukut. Amen. Lie spot in your po. Lie spot in your po. Play ba crow tuk diang ngeu ba sing ai di bangi terwa wan bat pu balik pernai bau pajau Duai ko para ba ka jingkanya junga ba jungpi kan long priang hona khma bleu pa badan bor baro to try putting it in knyane ti jongpi la kanta ke jing ro rom ke teng jong ke jing manta yangi pada ka balang ko khoi jong u baro ko wei tope tokmi sngo bha ya kane ka jing sakri jongi yame ko try ngi kerpat ba kata ka bangi trwa kan long ka jin ai ka ba pan sngo bha yame ba ka jing pan roi ya ka jing e jongi dau kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi ru to kan ti wila ki danot you can do ki shao to ngi nang utrai blai jongi ka shao hok pat ka dei da shisha ka long ba song hok bat ka badei ka deiti jingi bat ka jing pan em yangi haman la ka por bat ka chaka banaingu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jikut namar ngitip ba ka dei ya ka buram bakrau jongme ba melawan ban ya rab yangi ki breu bayap da ka jing long blai jongme bat mel ai hangi ka jing pan khia ka ba pan la yangi na ka jing yap dak ba penkela ya ka jinglong ka ba laya lam yangi sha ka jingjot sha ka lat jong ka jingpan em yangi dau jisu Christ utrai jungi leng ba jungu ka kan hon jong ki angel kia ka mane ya ka borom jong me bat ka kemen ak ma jong me shi jinom ngi kerpa dia me ka ai ba ki so jungi kin ya so bat ka jong ki ha ka we ka sur jong ka jingrwa ya ro kat ba ngi ban bana bakut try bakut blame kwa then bakut take it down da kaburam jome
long bukhot ko try katame jong ka jing khoi baro namar kata ngi karpat yame to pon khoi pen kantang ya kine ke jing terwa jungi dag ba pha yaman sim jung me kum kam jer halor jungki bakin kala long yangi kamet pat kasnam jung try jungi u Jesus Christ hakapor bladino yu badala kamon snu bha ula priang ya ke jing sha shatom ula shim yukpu bad gabangu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran u om to shim batobang na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keban it na kebanta jongpi hakaju korkom enda lalaya bam ula shim yukukuri bad gabangu biang yame ulaya la kisenran uom to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batamai bat bom jukut yak ba en penmi na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta ka jengma pikipop to le yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing Ngipin gna ya jing ya tewe ko try bagi gla ya kajing ni pajong me aduh kamen dawa namar kata ngi bapan menta ya kajing ya pa kajing mi pa jungu ngi terwa ame ko trayuk po jong kajing em bad ya kukuri jong kajing penem ngi dai ngu dem namar mananyew yangi babit ban yang akmat jung me ban sakri yame da kebas nguret ngi kerpat yame bangi kebayo benta hakamet bat kasnam kris ngilong kiba lapanitali ka way daw man sim bakoy तो खनवाल कुट्रा या कबलांग जंगमे कबला फियांग हा सतल का परथे बत पंजना या कहा का जिंगी जुंगा बत उ फ्रांसिस उपा बाको जंगी उ बिलबट मावे उ बिशप जंगी बत बरो किलिंग जो तो खनवाल लमरो या की हिनमन की पारा शनरांग बत कंदई किबाला योथिया दा कबा करमन या का जिंगी पात मदिया बरो किबाला क्लाद no haka jingis ne jongme to priang yaki shaka jing shai kakmet jongme to isne yangi baro ni kpadya me baringa bukka maria to soti bakoi kakmi jongle u joseph bakoi u korin jonga ki apostol bakoi padbaro kirin koi kibala pengsnya ba yame patang ta patang ninglong ki babit ban yo bendalem haka jingin bamjukut Bat bangin yaro bat bendon berom yame dal kun jongme u Jesus Christ. Da'u lembat u bat ha'u kan long hame blei pa badan bor ha gijingya long ka wei jong man sem bakoy baro ka buram bat gijingya ro junam la junam amen kumbul hakum yang ngi dawnong penem bat kumbul hikai ngi daktin blei ngi nod banong ko pa jungi ba bneng long ko koy kateng jume kan wan ngai ma jume long ko mon jume hak tel ko ba bneng ai ngi mata juang jungi ba rasni ba tama ngi kereta jungi kumbang yuri ma ke belas ngi dua jalan ngi syak jing pensoy and rate of life ngi na paseu
To penlai jengi kerpat kotrai na gejing sneu baro ha gejing sebon jong me to ajing su gejing sanya kisngi jengi kenang ba da gejing rap gejing snei jong me ngin lai barabor na kapop ban ngin yo ajing ya da na gejing jenjar baro kat ba ngi dengap kemilenti ya gejing kerman bakoj bat gejing on pat jong nong penim jengi u Jesu Christ Namar kejumi kalong kaima, kejumi kapor kapurom, jinom la jinom. Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jung me kajing suk ngai api kajing suk jungang ai api wat pe yaki pop jungi henry ke jungai jong kabalang jung me pada kajing sebon jung me to ai hakai kajing suk bat kajing teli kawai kat kum kamon jung me mame ubi berbasun syar junam la junam Amen. kajing suk utrai kadan barabor rengkat bat pi Rengka berpiru. oh ngini terwai kada kajing suk iwe hai iwe pat kajing suk Kukun lang brodu play, make it keep birthday, to selves in yangi. Kukun lang brodu play, make it keep birthday, to selves yangi kokulam raduplay make it keep birthday to I jinsuk yangi. hak mi kulang brod jong blai hak mi bukit noi ki pop jong kepertei suk ya gitu ki balakot sya ke jeng kawai jong kulang brod o kenrat nam sung sop man rung ko yeng junga rei shom ti ti kamen sen junga kan sakya hi kamen krisma terus kan rei kamen sya ke jeng amen. Chris, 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 Pak Praputra.
Sajiti Prabu Dan Pramen Simba Plijonga Gung Siarna Labra Oi ko try Jesu be ye Gitrang ya be man kasgi man kelmat haga jungi ma jungi mar ngite ba pa me don rengka pagi ngidon kapor ngidon kajing klain ngidon kajing klain ya kemet ngidon kajing klain ya kemet sem ban le persha ya kajing snew jong kene perthei ban le persha ya ki kam bomban ya kajing penshoy ki bang ya kendo haga jungi ya kajing ban ngidon ro kapor ban im kajing im ba ha kami bang ban im kan kum kata kajing kwa kajing krang kan kum kata kajing khot kajing me yang i we en mata kau bagi subinya nangwan shong rangka bani kam ta me hagan ka sta bang lapan ya ban kasam kajing ai mor ai sori krishna ki ban klan yang i kotra jisu binya nangba kamet ban kasnam kajing me kam ta me ki raji su hagan ka lemat ni wanra klan jumi babang di Basitom setelah kepercayai badan hospital badan haji ngasam di Malawan Pairu kemudian hospital di Pomyolat Mansumar yang tadi Osrai energi ketiga cumi le kapelan aku benta juki bagi nioi kejikoi kejikia kebapura hiduai nak benta kejik suka setelah kepercayai kami kami tidak yai pedek berdua nak benta kejik suka harga jela manipur sai granut kejungi nang kinong yalam jom jela batu kari kejungi makin laban wanra kejung sukham kloy harga jela Raji subije hiduai ro nak benta baro ikhus jom me ki barake kaski kha kejuki kamta me berkarbang nak tau many jos barake kejung kajung kawai sinema kita kaski ayu kejukoi kejukia ayu kejungku kebadan kam harga jiem kejungku kumjor hiduai nak benta baro ki barklan no nak nek perthei kamta me nak benta kemengsem jong ilari kermen solang piau nak benta beautiful Mary Basilia Sunday Mary solang piau ai ki kejung thai bom jukut hagi hima jume kontra Jesu wan simti yangi wan ban kersan wan ban ai boringi wei pai wei kamta me bangi laban em kajung katkum kata kajing khot katkum kata kajing kwa kajing thang kajume bangin em Kristen basisya palapura jungi Dongin ya duai Toai ba kakam jing penkhya jung me kotrai kan sngau sene ban penlaj na ki lenti ba kriang jongi bad ban yalam yangi ha kalenti babe dau kris utrai jongi Amen. Utrai dan rengka bat pi Rengka bat pi. belai badan barbaro ungkur kuy pi pa badakun badaman sem bakut amen tolej suk ya ro ya trai daga jing em babha jung pi Isang yau lei. Nomor sispa san pulai. Kau buram hau pa berukun, ha men sim bakoi,
paralong ko beningkong jumentar barabo jinom la jinom amen. And your right try Jesus Christ jinom.